Good morning, viewers. I hope you have kerteng kebathiam tam jong Jesus Christ unong penim. Kajingkran jong am tak singin ai kerteng. Wat ya lapshu ya kaktin jong blay da kajing start brew. Wat ya lapshu ya kaktin jong blay da kajing start brew. Ngayon banga naka shiti ka bading kong jong upol. Shigin nong karen. Kal nong ka baar, katkat ka basaw, bat ka basan. Upol wong kumni wong ti kata ka jingkran jonga ba kata ka jingyalap jonga kim shimlong da ki ktin kro ka jingstat hanrei da ka jingpen i umen siem bat ka bor knang ba ka jinget jong fi kan om shong ha ka jingstat ki brew hanrei ha ka bor u blai pi kani ka ktin ya balai upol so om ta na marba ya kani ka bible kani ka jutang ka ba rem ba thamai kan ki ripun ripli kita kakti jong blai ka ong ba am shimna tho ki da ka jingsta briu pinalet na ka no ka ba Timothy wal no ka ba light khat riu pol ong tu ong ba ka jing tho barok kala ba persat men sim kamot ka bala persat men sim do blai pinalet biang sha kashitiu Petras witu wang bai kani ka jingtho ni ka jingitu ulpa kam shimlawan na kaman ubriu hanrai ba lapen ki yakiru men sim khoi kamot habang ipuli ka bible na ong ifi ka pher na kawai pat kikot haba ni shong ban puli ka ban pusan ka ngimla ban songthu ka da jingsta briu kani ka bible mo ka pher ni kiwei pat kikot let's see kiwei kikot mo iba fi puli fila ban penan kam ka jing start briu ka to ka talang do fidan rai ngimla ban le tai ktin jong blai takadaw ngadong fi ba ka jing shakri jong blai ka jing shakri ktin blai khlam ka bor jong men sim khut finomla hoi ngam penram ngadong fi ya kini ki ba le research ba puli ktin jong blai da ka college ki Bible college ngam penram rei kawai ka ba ngin hapan pentikna kalong ba ngila yo priang ne mi men sim khu ngila dap ne ka bor jong men sim khu nawar ladang yalap persang menyalap ya ka tin jong blai klam ka bor jong men sim khu ngin sabakala om takata kanung dan ka bor kan chupen semua tenat yaki brio haki jingmut berkat rei kindami nang tu kanum dan ke bai tai ka do no takata pe ban yang pol wong nu wong ti kata ka jingkran jonga ba kata ka jingyalap jonga kim shimlong da ki ktien kro ka jingstan rei da ka jingpen i umen siem bat ka bor sangap da ka jingpen i umen siem bat ka bor khnam ba ka jinget jong fi kan om shong ha ka jingstat ki brio rei ha ka bor jong blai wong baka ka jinget jongi pi habang nyalap ya ka kti jong blai wo pol wong thom ne bang yalap ya kti jong blai wong ba hab kialap ya kti jong blai ka de banon ra e ki brio bandan ka jinget ho blai om ban chu entertain ni ka jingmet perkhat om ban chu pen ngobang ho well dan ki brio ki badan ka sap ban keren ki ngobang ba ki nang ban keren ha kata kom ban kringi ki brio ba laki kibri jong perthairu ti nila ban le amtaru aktin jong ka aktin jong blai dan kibri ki bala ban keren ban penbang rei manong fila da kam dei no ka bor jong men si manong kanong mara ya ta jinget ka ya fi ka jinget ho blai bat pins kan sapam ni na marla da kadang ka jinget fi ka jinget kam dei ka tu ka ba shunget kanong fi ka ba shunget ba na kali finget ho blai ho nganget rei kamdan kabor haba kamdan kabor jong blai anong fi kanung pen kalai ka jingim jong pi kanung dan ka transformation fi haba ka shu entertain tanya ka klik ka shu pen sultanat tanya ka jabien kanung dan kabor ka taban pen kalador fi haba ka ktin jong blai haba lai lap na kabor anong fi kan ketat yo brio kandan ka jingim pen kendu ya kipau fi kandan ka jingim pen kendu bo blai ulong khoi om takata
haba ka pen kendo kan penlong yu brio bon kala ka bomon bon sedang ban nget sisa dah kata ka jinget ka basya bon pen ko ngu ya ketin ka jinget kelam ka jing pen ko ngu kalau kam ya deidur ka ketin jom blai lani u jakap ruang ba kata ka jinget kelam ka jingle kalau ka bayam tila da ka lada ka ketin jom blai kelayar lap da ka bor ka syongsa ka dono jungi kan yarap yu ni ban pen ko ngu orang biang ni pipet bon ki bri yang da kali ya ki yang pila ngai yu blai ba ki ngai pila jin sang ha ngai rei kam dan kata ka bor jong blai ka bor ban im ni ka jing im ka ba khu ka bor ha ba filet segi jakat rei jong fi segi school jong fi lani segi kerja ka puli jong fi kampa be ta ka bor fi syong bang ngai rei kampa be fi dai syong lang bat ki parlok pimnuat ban keren sapang ketin jong blai nomor blai kam bor kam dan fiong te fiong bang ngai rei fim dan ka bor ba panyalam rei anong fi apa kadan kan ka bor ba jong blai kawan ra ka jinget ka besya ka jinget ka pen ko ngo ni ban im ka jingim ka ko ban pem kat kum ka ketin jong blai bangin yalap ka gospel kan dan ka empat di tradau blai ba nadu ki kam ki apostol ka de ka jing sedang jong ka balam Jisu lah keren lupa kini gigi ketin bau Jisu keren wong haka kam ki apostol kal nang baningkong tu hat bapra wong ba finyo diang ni ka bor ka bau wong pon ba finyo bau pon ban ni wong ba jing peni umen sim bat ka bor u Jisu wong no wong haka go ki kam ki apostol ningkong hat bapra wong no wong bat finyo diang ni ka bor andala wan umen sim apo jong fi pat fin long kinong plai ka Judea Jerusalem Samaria ba hadu ka kot ka perthai diklam ka bo jong men sim ko ngong inum la ban syakri ulai nin persyang ka persyang kala ban kun sus nanat mereka mundan ka bor pi ka pol ukran be ong ba ka hima jong ulai kam long tang hi kentin nrei ba ka bor pa yang ni ha ka ban kong ong no wong kumta manga ru habanga lawan api ko para bangai ngam sim lawan kat bakum ka jing pana ka jing kran lani ka jing sta da ka bayalap ya pi ya ka jing plau blai wong ngam sim lawan fi da kita ka jing pana ka jing kran ka jing sta da ka bayalap ya fi ka jing plau blai ada ka baburang man fi ni dan ki bakran ya tinjong blai ki kran da ka jing sta kile ban research na ka Google ile ban research ngam ka baba kelas do pat palis tu kelangi dan kaman di banyak handroi yang oni fi la da kam dan ka revelation kam dan ka jing pen pau lang bau man sim ko yang oni fi pin chakri uble kan dan fa la da kam ka tin jong ble ka de ban transform so ini haba man sim ko wan po jong ni fi haba pidap man sim bala pendap fi la pen slate fi man sim ko man sim ko utrai shwa ya ni simat so bangin keren shwa utrai shwa ini upan pawi ya kita ka jinglong ka baja khlia ka donu bat haba ni puli ka tin jong blai da ka jingdam mesim ko ka kta ini ka pen kala ini bangin long transform ne bingin wan kat kum ka tin jong blai bat haba ni la pen ko ngo ka tin jong blai ngon fi de hang ta bo blai bang salak ban yalap huai kalau praktikal ka tin jong blai kam long tam theoretical kalau praktikal ka ka ba tho ka ni puli ban ni pen ko ngo umda ka bor jong indra ka bor jong man sim khu da ha bagi pen ko ngo de hang ta ba ni salak ban yalap kitin jong blai baka ka baki we kila ban pen ko ngo ka ba ka kitin jong blai tho ko mo por na tu fi shwa mon long apostol blai pen sitam ban ya ka balang re ha ba ulai kendu yo Jesus Christ mat ladan ka jing pen kalai u no fi ladan jing pen kalah do no fi kaladan ka tu bawan bani kendu lais ni umat la lais ni umat la bat tu ka jing mat la ka keren ya ka jing mat la akan diam ka jing buat niam ka jing sarong na fi ndai ha bau ble no itu ka hikmat ki bamat la no fi ble no ka itu ki sarau jo hikmat jo jing mat la ya tu ka jing long niam ka jing sarong ka jing sulak brio ana fi pol sedang man syakri hadin Muhammad banau hadin bal penbaptis udah Ananias be Cornelius tu layo pediang yang mensim bat nang tahu sedang man syakri ulai tak ada pol usutu
na kata daw kat khat ka ba ro namar ngakut jingmot ban am tep ai ru apdang jam fin rei tang Jesus Christ bat ya uru bala sa na pna fi uyalak ya ta gospel namar la ada mat te am dei bo shutep the knowledge kini kinu melak ban ayu fi pen ibiang fi dah kajing start beri man ong finung la pada mat puli let's say fi le ban fi lai subject fi man keren fi shulet pendak program ni tu subject namar balabu program fi shulet man keren itu subject bat fi le ban sedang men research ni man itu dah kajing social ni dah ka baburam fi katu kamdai ka jing pensyai men sim khu la da fi shulet tang dak program rei la da fi la mat syai Jesus Christ no Lada bu nambu program firu kandan ka jingkan tu fi ban karan ya kete jong lebar haba fikiran ru kandan sisa ka ikhtiar ka bor no ma yang ala pen mong fi ring karan ka jing sisa namat pa ya khat ban riu wong no lakum taru ni karan ya ka jing start apa dang kita ki bajana re am ya ka jing start jong ni ka perthai lamni ka jong ki bakhra wa tri jong ni ka perthai ki ban sadu no han ring ni karan ya ka jing start ka bari jong blai ya ka bala buri ka bau blai la thumu lepa mensyua kerta khnang ya ka burom jongi ya ka ba amdan na kita ki bakhra botri jong kani ka perthai bala itu namar la dakila itu kin amdala sana nai trai ka burom rei kat kumbala tho ke ru ba ka khmat kam shimla yu ba ka skor kam shimla yu sno ba kim shimla mi ru ha ka do nu ubriu kilom kita ki ya ki bau blai labu lupa ya kita ki ba ye yu hang ni kran rei umen sim upen pa ini da umen sim jugu namar umen sim u ye ki baro wat ya kita ki ru ki ba jeliu ki jong blai kai ka bo pol wang ni wang badak kita ki ba kra ba tri ki ba start kim shimla smoke thu yu blai kim shimla ye yu blai bat ka kani ka tin jong blai ru kani ka bala buri ka fi takada man ong fi ba dan em ki po ama bi pa ni video man kali fi dan em ka por ba pi puli ko ka ba pim smoke thu dan na pedang jong fi ngai ba fi ong sedang man puli ba rei ngam so thu mas sedang na ngam pois ka coach kada man ong nimla ban puli tin jong blai ada ka jing start bri ni dan ya kam yu ni men sim khu na ma men sim khu de mu u ba pen pa pe ka khat ba shi phau kran sha ong rei u blai u la pen pa ya ni ya ki hangi da men sim ju namar men sim u yet ya ki baro wat ya ki ru ki ba jeli ki jong u blai u la pen pa ya di le ba ka ti jong blai ba ka ti jong blai ka ra shau Jesus Christ namar la tho shpang Jesus Christ ba men sim khu yo nong fi u hikai ya ni bangin so tho ya ka bu Jesus Christ udan ban ong ni film kan mau ba Jesus Christ wong yang kitu ki senra ju wong ngasa pha pat yo wei unong petken bakumbang ahi uni usa kan mau fi ki ka ba mal kran fi mo sim khu ura open so thu pen shiksha shu ni shpang Jesus Christ bat dei leng bau Jesus Christ bengile chau pa na kata kada ni ka ti jong bleng na fi lada film pat ma yo Jesus Christ film pat yo pediam yo men sim khu na fi Pinumla ban persyang. Pidon kam para orang ngar mensyang aku persyang ban puli ni kiti jong blai nga kibun bagi kat pengalak lo. Yang puli itu ki systematic theology. Anong if ngambat itu ki systematic theology. Roi nga persyang ban let chaka kiti jong blai dah jing start beriu. Nga persyang ban let nagi Google. Kamdan ka revelation roi na do go blai o open baptist nga do mensim khu. Anong if kambun mentam step dah jing ai nga kran nim dah jing sarau makran dah jing ai ba ana khimen step tu amang puli kat ba bleu pen pa ya ni ktin shwa bangan ai fi kan nim neru kadai ba puli bo men sim jong bleu pen pa pengin ban susu namar ulu ubri uba itu ya ki jong ubri retang kamen sim uta ubri ka ba hapo jong kumjuru ya kita ki ru ki jong blai om dan ba itu rei tang umen sim blai fi ki jong blai de itu tang do men sim jong blai ka thot ka ba khat arom no
mangiti ngila pediang am ya kamen sim joko pertain re yau tau men sim ubana ublay nang bangin yo itu ya kita ki eiru bala ai hangi da ublay kurang snap kita khat kila batai lupa wong bangi ngim pediang yo men sim joko pertain re yau tau men sim joko ublay wong khnang bangin yo itu ai ru ki bala ai hangi da ublay kat khat ka bakhat lai kom ya kita ki ru ni kran am da ki tien ka jing start ubrio ka hikai handrai ya ki ba men sim mu hikai da ka ba persyang ya ki ru ki ba kenjam sim da ki ba kenjam sim pi wong no wong ya kita ki ru ni kran am da ki kentien ka jing start kamla kana fi lada ni kran da ka jing start kan kta ini ya do no ni kan pen kelai ki brio kan dan bor no fi ka tin jong blek ong kidan ki bri ba kop be ka dor ka jingru blek handai ki ba len no e ka bor fi habang yala e tin jong blek da ka bor jong men sim khu ki kamba ki jang no fi am tang bang issue entertain mis na bre ki kamba ki ja ki jingyo khya ki ja ong ka pen kan do ki bri wekin kala ka bamon bat dai hatta ba pol wong ba khnang ba ki bri ki dum shania ha kita ki nong yala handrai ba da kata ka tin kan yalam show blek bang dan ka jingat ho blek kinum long tang kinong bot jong brio ne jong brio ne ji jong kinong yalam handrai kin long kinong bot jong Jesus Christ habangi kran ya ka tin jong blek do men sim khut unra e ki brio pen kendo ki brio bagin pai show Jesus Christ baka jingat jong ki kanum long show ha ka jing start brio re ho blek bakir kin sedang man syakri ublay bakin san man bakin nak sedang ban san haka jinglong rublay ban makiru kin sedang ban long senran no ni fi lada kamdan ka bor jong men sim khoi finlat je sang na nong fi arpau snam re kaju finum dan ka revelation fin chong fin puli yang tin jong blay fin ari ka tar manom so thu balai nama kamdan men sim blay re ani thu fi la ha ba wan men sim ha pi yo jing pen baptis men sim wat tu banget badak syukla ka bamut dak shen bala i no ikipap jamu bala yo pen baptis bala yo pediang men sim khoi tang ha pediang sistem asna ko kadang ka jingsan ka ti jong blay namar blay bo dan yo men sim jong blay bo men sim jong blay ha ba open penlien yel di man puli ti jong blay nang tu unsan ana fi ngakran ye da amda da kajing start bri ka ka mga i teladan ki bri no fi ki bada kajing ay blay nilai kendo iki ban yalap ya gospel kila kelak bomon nilai yo e jing baptis kila pediang men sim tang padang kanu kila san ban ta kila sedang ban yalap ya kitin jong blay ni pensilor ki ban yalap kitin jong blay bah ban sedang ban yakran bat king sutu kila san ya kitin jong blay kim padan ha kajing net ro tang ya ke shipawar ko snap ro ki dang dan tang no fi tam dan ngong fi ki ba ka jingai men sim jong blay ha ki pen ko ngo ki jong blay tang ha pedang shi snam ro kila san ani tu fi tang ha pedang kenya por kila san ti balai namar ki dan yo men sim jong blay balai ki ai pandap ka syong ha ki ban pandap ha blay ba pen baptis ka syong ha ki ban pandap an ngasun namar shiti ki Efesas kalau nama bahasan kat prau kual waktu pendak do men sim ku long fi ba buat wai mot ki penlien ban puli ki jong blay David wong mak pusan ya ka ki jong blay mit pat senya ma sngi bat men mit tika ai ka bang lada pisngap ni video pisngok tu ba fidang long tam beriu bakan jado ngakran ni kani balai ngau lada filong tam beriu kan jado finum lak ban sok thu tin jong blai pai dei manga bakran yo fi ong bang akran start ma dei thakat ka wakhat sa ong no rei beriu bakan jado pediang ya kita ki eru ki jong men sim blai namar kilong kan jing bit hu ban la hi ban itu yaki na ba ka bakan jam sim ka babishar ki ini mo la dang ilong ki bakan jado no fi ngin la ban sok thu yo tin jong blai tela da fi kwa shisha ban sok thu no fi dan kam man yo priang ni men sim khu o men sim khu ngan no fi unung man la da tnget ka do no fi la dang im patre ban kala ba mot ni ti pa ngidang ya ba ka perthai ngidang sok tanat siliang ka kajat ibu shoi siliang kajat ibu shoi
ladang 4 pen kha bhai fi 4 pen kha arsin bhai fi kan oi fi no malak bani opriang ini mesim khu namar ka tin jong blai kam dei ga basulong huri rau blai uda bo renti ike fi kadang kam ya pi bo pindah net no Jesus Christ no do no kadang kam ya pi bo pindah kala ka bomot bo pindah pla shabar ki tu pop bo pindah I no itu ki pop bo pindah bot yo Jesus Christ bo pindah khat ya snam jong kadang kam ya fi bo pindah yo man pen baptis sako man slat no itu beri bo teman man slat no itu kam mat jong pop Manong fi be hakta bo mun sim khu in one year fi habal pen khu if you mun sim khu in one year ba habal pen baptist fi do mun sim khu no kani kan long tang ha padang shi khlep mat manong fi shi khlep mat manong fi let's say manta manong fi ha pa pi puli ki jom le fi so tho han rai ha pa pi la le ngani ga jik kala ko mon la le chka jik pen baptist fi la yo padang mun sim khu fi la lu na ha pa Pinum langsung dia beri aku jadwal. Hang tu mesti mekoi. Pin sedang apa pi pulih kita jom play pin sedang kan suatu. Pinang hari pinang bang kajik pulih kita jom play kan orang fit. Tang gitu ibarat yang mak kajik pinang baru si sni di syam kita jom play. Kadang bang kada ciam kada tiang bawa mesti jom play hikai iki. Pat kinang san kan orang fit. Pat kin salah banyalap iki wei dah kajuk kan ikan ikhtiar. Dah kajuk ka bor kan orang fit. Dah kajuk ka kajik penkendu. Dah kajuk kajik small scam. Bagi keren yang kita jom beli shoot nak buat lagi. Bagi bam junang yang lap kin saya lap. Bam junang man penduai beriu, mana fikir sab duai lagi beriu, dah jingan, dah jing semua sekali. Namar beli lap pen kalah lagi. Kau uno badan hau kures lalang jing tahu tu mah. Jingrem lalu kau. Kita ki jingrem jom fi bafim sotu kita jom beli kin let no. Kita ki jingrem jom jing lam pop kin let no. Tidak kau burung ni kan orang fi. Ngam sim penram ni ki bapuli teologi. Ngam sedang mat pulih kat teologi. Roy la dah sedang mat pulih pat bagi let show blay dah kita kat bagi college, bagi seminari kan orang fi. Nginum poi sini. Roy la dah pen select show video mesti aku. Pila let show kita jom blay pila salah mat pulih jing thok jing kibai bat pen syong nong rem tu kalong em bat kom kita jom blay ke lebih thok. Roy kan nong ka ban saw la dah let show dah jing start brio no. La dah let show blay. To ai makani kan jingkran kan pen ki ibai share like dan subscribe kan makani ka tin jong blai kan roi ba fir finyo ban roi ngada trang ba fir fin roi ngada trang ba fir fin hikaya tin jong blai ngada trang ba fir fin let elap ko viewers ngam syukwa bumni ba chu elap fi ba chu snap dengan roi ba fin long kinong elap ba blai sei kinong elap un sei kinong hikaya tin jong blai un pen baptis fi do men sim ko na ngam ta ka buram jong blai ya ro utran